Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kublay fi baro kinilong ki khubor bam takasngi. Kanong aktin jong katanat kambari jong ka US ka Tommy Borg. Kalaong ha kasngi palay ba umentri rang badu kari unan ra Modi. Udon ya kajingkarsyan ba pura jong presiden jong ka US u Donald Trump. Bat kajingsinsya jong uha ka jing yakhun jong kari Persya ya ki kamle no. Kani kalong kapor ba ka New Delhi kawat ya ka jubab ba tenge halor ka jinsya thumbor jong kileno ha pahalgam ha ka ba ka New Delhi kala keno ba kadon ka jinya dei sya shiliang put. Kalau ong shushu ba ka US ka yakhun man kapor bat ka India bat ka Pakistan hadin ka jinsya thumbor jong kileno ha pahalgam ha ka ba kileno kisya ha Pakistan kila penyap ya art nerungut ki brew ki bom don pop ki babun ki day ki nong jungok kai perthai ngidang budin bha hanin kasngi u secretary u lakren bat u menteri kambari u US Jay Shankar bat u menteri rang badu ka Pakistan u Shehbaz Sharif kumba u presiden Donald Trump u lapen pau sya u menteri rang badu kari u Modi ha katayo ba ladep ka Amerika ka yang scam bat ka India Persya ya kikam le no bat u menteri rang badu u Modi udon ya kajingkarsyan ba pura jongi.